Ka mat puson jong ka sngi U Trai ba saw jong ka Poland. Ha ka jingpule ba nyngkong, U Blei u ïohi ïa ka jingjngai ki para Israel na u da kaba ki leh shibun ki pop bakhraw. Kumta u khot uwei na ki ba kin kylla kaba mut bad ki dei ban sdang ban ïaid ha ka lynti jong u. Lym kumta, kin sa khot da lade hi ïa ki jingjynjar. Ka jingbym kylla kaba mut jong ki ka la urlong ïa ka jingïathuhlypa ha ka kitab Leviticus, lynnong 26, ka dkhot 27 haduh 45. Hooid, U Blei u la pynjot ïa ka templ. Hynrei ka jingïeit ka jong u ïa ki para Israel ka long kaba kyrpang. U la hukum ïa u Dabid ban pynkhreh ban tei ïa ka templ, bad u khun jong u, u Solomon, u dei ban tei ïa ka. Ki syiem kiba wan kham hadien ki la wanrah ïa ki blei thaw hapoh ka templ. Bad ki para Israel ha kane ka por, ki blei thaw ki kham khraw ban ïa ka jingmane ïa U Blei. Hadien kane, u syiem Nebukhadnesar jong ka Babilon u la pynjot ïa ka templ. U pynjot pynpra ïa ka templ. Naduh kane ka por, ki syiem ki duh noh. Ka templ ka la shah pynjot. Ki briew ki la shah ring mraw, bad ka bor jong ka hima ka la duh noh. Haba ngi peit, i kumba ym don jingkyrmen shuh. U Blei u pyndonkam ïa u syiem Cyrus jong ka Persia ban pynlait ïa ki na ka jingshah ring mraw, bad u ïarap ïa ki ban tei biang ïa ka templ. Lyngba jong u syiem Cyrus, U Blei u la pynlong biang ïa ki ban jan sha U Blei. Ha ka jingpule ba ar, ka hikai ïa ngi ba da ka bor jong ka diengphna ngi la long ki khun jong U Blei da ka baptisma. Haba ngi la long ki khun U Blei, ngi dei ban im ha kane ka sla pyrthei da ka jingsngewnguh ïa U Blei, da kaba ïarap ïa kiwei ban long ki briew kiba bha, bad ïalam ïa ki ban jan sha U Blei da ka jingsbun, ka jingïeit, bad ka jingjaijai jai mynsiem. Bad haba ngi leh kumne, ngim dei ban leh na ka bynta ka burom lade, hynrei ïa ka burom U Blei. Ka gospel ka hikai ïa ngi, katba ki para Israel ki dang ïaid ha ri shyiap ban poi sha ka ri ba la kular, U Blei u la phah ïa ki bseiñ ba don bih ban pynshitom ïa ki para Israel na ka daw ka jingbym kohnguh ka jong ki ïa U Blei, ba ki lah ban lait im na ka jingpuh u bseiñ tang lada ki kohnguh bad leh ïa kaba u ong ïa ki. Kata ka long ban peit ïa u seiñlnong ba la tawah da u Moses halor u dieng. Ka gospel ka hikai shuh shuh ba U Blei u ïeit ïa ngi haduh katta katta, ba u la phah ïa u khun marwei jong u sha kane ka pyrthei ban pynim ïa ngi. Bad kane ka dei ka jingïeit ba khraw tam jong U Blei ïa ngi ki briew. Para bangeit baroh, na ka daw ka pop jong u Adam bad ka Im, ngi baroh ngi kwah ban leh pop, bad ngi la leh pop, bad dei na kane ka daw U Blei u la pynshitom ïa ngi, ngi u khun bynriew. Lada ngi kwah ban lait im, U Jisu u dei ka lynti jong ka jingim. Ngi dei ban shahshkor kohnguh ïa U Jisu, bad ngi dei ban im da ka. Kumta ngin sa ïoh ïa ka jingim ka bymjukut. Baroh kiba ïaid ha ka lynti jong ka jingshai U Khrist kin sa ïoh ïa ka jingsuk, ka jingkmen ha kane ka jingim ba mynta, bad ka jingim bymjukut kaban sa wan. Khublei shibun, ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh.